unong mikmat paipa kamau hati constituency, but ubadeiru unong aibun ke sorkar jela, uba Charles Marngar minta kesni daladi ulalit pencurip yaki jaka ajing sumar bahab hakamau lasnai primary health center naga benta bantep kambha yaki jingduna kibadan haki jaka ajing sumar badru ban shim khialem naga benta ban pensngo shaka sorkar kabalong shibenta kathong baki pat ba kindup yo yaki jing sumar kabapaka hakapang kashitam akani kasngi uba Charles Marngar ulalit jurip shwa yaka terso Health and Wellness Center bat ka That Rang Health and Wellness Center bat hadian kata la pelong yaka jing yakandu lang hamau lasnai PHC banyak keran ni ther halor ki jing e bakendu da kita ki jaka jing sumar hakani kasngi la don lang ru na do ki officer na ka office deputy commissioner ka ribhoi bat na ka office ka district medical and health officer ki asha bat kuntop ru ki nong yalam shnang bat ki riu rang ba kate kathan Ice packs are made. Okay. Then And this one? this is the compartment. ILR, ice line refrigerator. Vaccines are kept here. Okay. Can you repeat that solar? Kelak lagi solar mo. Kelak lagi. Ini lebih room mo? Ini lebih yang lo Kang mangka kay kerpat ikiran ba sunong kan kinirap mo galay. Mo ramai sunong. Chicken bear. Kalau belum lebih yang. This building should have been in front and this hotel behind. No? They have made, yeah. Iya mangkai. Ngi sokemen ba mentang sengi ngila pendap ya kenika inspection ke jongi ha ki sub center bat kenika PHC ke ngi layo mania wan lang kat ba ki district medical and health officer jong kat Ribuai district ke juga poru bat gue naki ADC IS officer har kat ke jenga don lang ki doctors ki staff jong kini ki sub center bat kenika PHC ke kejengwan ke jonga ban nak kementangan ni inspection ngalak sedang mana mesti nanti nak terso sub center ke kejengwan jonga hangte ngasem ngalap ni ba kidon kat tu kat ni ki jingdon kam ki bakerki ki bakum ke sub center ki ladon kam kerki kawai kedai hak bede bat ka PNC kini ke PNC kedai ke ba hadin balada ban khaklung hadin balada delivery kemungkin haban ra syakta ka kamera ya hadu mentang kimpat don te kani kadi ke badon kam kerki yenang ta pade kidon ki jingdon kam kum ki waiting shed ke jingdon kam ki toilets ke jingdon kam ki fencing ke jingdon kam jong ki kidon ki equipments ki ba kidon kam ha ketika pi ka sub center tinga sukumen ba habangawan nang te ngasem ngalap ba ki staff nas ki staff jong ketika sub centers ki dei ki ba IT shisha ka kam wala da kedon ki benta ki bajangai ki be haplet shudu sa bordaru pe ngai i ka dedication ke jongki ka jite system ke jongki ka bangi hap ban ai ke jing songu ke jing ero na ka benta jongki ke bade ki jing duna ki badan ha ka sub center sangte na kaliang ke jonga ngalo note down ki barok khoj bat kini baro ki problem ki bangala ha ka bor ke jonga ku mele cat bala kan senang le no bat idan pade ki benta ki banghaban pensngo sa ka sarkar ha ka bade bat ki jing e ka bakimat ki kendo inga sokemen manglayo banwan ru atharang sub center ke jingwan atharang sub center hangte ru ngi iba ka kaman powar ngi biang ngi dunatang iwai but taw de lab technician ngi dunatang iwai staff hangte ye nangta de kijing duna hangte ru kidan he kidan yenre nga sokemen ba ki OPD ki biang ki labor room ki biang ki machine ki biang nadong sedong ki biang lon yenre tangkawai hangte hapo tharang sub center ka ba ngila don makna kani ka level room ro dai hadu menta kimpat don ki bawan ban
kaklung hangte te ya kataru ngila ada banyak diskus banyak keren bahabat ki nong yalam snow bat ki longkimi ki asha ki bayadon hagan ki meeting madagasni balakum noru ngin pen sotho ngin pen shai bat ni habban bu kambun teli ki awareness program naga benta ba ki longkimi ki nuan man kaklung nawar kumbalong hadu mentahi kidon ki bawan kha hapo ke sub center hangte hapo terso kidang sedang menjem senam benai Oktober ki kumba khat prangut tang prak nai tili ki benai ki bala kha kelung hangte galong sukses bat ki shat ki klan ki long kemi ki kelung ro ken re hat harang hadu mentam padon te kum unong mi khmat nga sode ban khot ban wer ro iki ha jog apor bakin so baha ki long kemi be bakin so baha ban wan sa hospital ban kha kelung bat ki don ru ki jing mentoi ki ba ki nong kha kelung ki long kemi ki kelung ru ki yo ki jing mentoi ke ban kaliang jong chief minister udon ke skim ke bakapang ke bola penmang nak benta jongki ke kendiat pada haga baidai bat kani ke PSC ke PSC ke dai negoi ke PSC ke belaslam ha nadu ke senam khat kendai spa prapu kendai kini ke building sing lasna nadu kata ke senam tinggi I kal jengnang sator no kini ke building bat menta ke renovation ke yaj ke henrai ini thu ipi ba ke jing khapnya namar ke population ke jungbun breu kala nang bon kedon ke jing khapnya tinggi la don kam lakum nokum nor banyo extra ia kene ke additional building jong kene ke main building jenang tade ki staff quarter ngomolong menta kimlong su hang ni jenang tade ki wei gi jindon kam ka ambulance lo kom nom ngidang don kam ni ke bat ka wei ke problem ke ba ngi mat I kendo kadai ke jing bom don doktor kadai ke jing bom don doktor ke kani ngamnang bonong yenongan keno naman haba ke sarkar ka yo sngo badon kam doktor kalapa dang hakini gi benai beladap ru namar ngi don tang ayush doktor hakjing syai ayush doktor isong tang OPD mensni tinrai ini ayush doktor jongi mental asan meran ru benai haban ko barlut ya ka kam jong I MBBS doktor ru ya ke problem kalong ba hadin ba ke sarkar kala thung ru kidon gi doktor ki bum tre banwan banjai pi hakini gi benai beladap ru kala jagam ta ya ke jingi kenduk ga jongi mental singi kalong banyak keren halor ketaru rengkat ki nong alam snong rengkat ki staff na di hospital ke kini ke de ka kam ka ba khia e ka ba kirki e ka ba kum ka PSC ngila don ka immediately ngi haban yo no iwei doktor MBBS hakani ka hospital ye na kaleng ga jonga ke e ka bangade banle kalong ba ngan sim ye kene ke kam ka ba kongsan ka ba khmat e ka yap ka im jong ki pai ba kloi ka bala na kam ta ba ke jing penbiang doktor hakani ka PSC ki kita ki degi kinjat ki banga kwa ban itu te ke meeting kalong ka ba sultanat adu kata kamdei tang bangwan ban inspection re kalong ru kum ka awareness program ka ba kidan gijing bom sothu gijing bom shai ki skim gi bapher ki ba sarkar ka ai ke penmang nak ka mata ki nong song snong ru ngila yo ban yegren ma share hang de ke ski lang ba doktor lang ba district medical health and health officer jong ka district ke jongi tingi ai khublai session pat ki rang ba snong sunjuk rang ba snong bat borok ki staff ki asha ke jongi ki blayawan segani ki meeting bat ngakremen scam ba kani ke jingi kenduk jongi mata ski kan long ka seso bat nilayo ban ya kran sibun ki AKA habai dei bat ka jing e jong pa ni sung shinong habai dei bat ka koi khia teng ai ka jisngu ba khrau kham tam ya i MLA ban buram jungi I Shri Charles Marngar ibal don ka jing ki ba khrau ha nak banta ban pej na banta ka jing e ka bang ya kendu kum ki pa ni sung shinong ai jisngu ya ka office nanek department jong ka health department ki balawan na banta ta ka singi namta banyak keren ban baik nam ta ka jing e pa ba bat kum juru ka jisngu ka le chaki rang ba shnong ki bai la don lang ne ban pau ya kata ka jing e ki ba ki ya kendu habai dei bat ka department jong ka khia habai hapo ka ne ka PHC jungi to kumba nilai keren meneng don sibun ki jing e mo kata ka dina du ki man power bat kum ka facilities ki ba ni ban penbiang nam ta jinon kam jong upai nong shnong ki nong sitom bat kum ta ta nadu ni habang ong yang ketang duk ki ambulans ki medicines bat kumju ru I doktor mo ni don ngim don doktor MBBS angne tesha ka don sha ka jing ek bakraw nam ta ki nong shnong ki jongi Ilayo ban ya suwa bangin perlong ya kini meeting ilayo ban ya syong bat doktor hapo kamera chu doktor bat doktor ila ai report ki babun na ka banta ki ai baro ki duna chung kanika
PHC. Tahadin balade bani keren be doktor nilayo aban perlong igi meeting ke belengkot. Poka ni ke kamera. Je ipen pang udah kecil sukuman ba nilayo aban ye simpan ta ban ye keren na kirong ba senong baro ban penbah na kementar cukenika PHC hibro kawe.